Wat kit pynkhia kai ïa ka jingleh bakla kiwei ïa phi ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Map bad klet noh. Ka jinglong ba jar jar bad ka jingphuh samrkhie ki long ar tylli ki atiar kiba khlaiñ bor. Ka jingphuh samrkhie ka dei ka lad ban pynbeit ïa kiba bun ki jingeh. Bad ka jinglong ba jar jar ka dei ka lad ban lait na kiba bun ki jingeh. La pynwandur ïa ngi da ki jingpyrkhat jong ngi hi. Kumba ngi pyrkhat, thik kumta ngi kylla long. Haba ka jingmut jingpyrkhat ka long kaba khuid, ka jingkmen ruh ka bud kum ka syrngiew kaba ym ju ïehnoh. Ym don ei ei ha kane ka pyrthei kaba lah ban pynjynjar ïa phi, kham palat ban ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi hi. Ka jingim ka long kum ka circle jong ka jingkmen, ka jingsngewsih, ki por kiba eh bad ki por kiba bha. Lada phi don mynta hapdeng ki por kiba eh, to ngeit bad ïaishah ba ki por kiba bha ki la don ha ka lynti sha phi. To long kiba sngewnguh barabor ïa kaei kaba phi don. Bun ki briew kim don ei ei ruh em. Kawei ka ktien kaba wanrah ïa ka jingsuk ka kham bha ban ïa ki 1000 kiwei pat kiba suda. Ka jingïeit kam long ei ei khlem ka kam. Ka jingshaniah kam long ei ei khlem ka jingpynshisha. Bad ka jingbabe kam long ei ei khlem ka jingkylla. Wat shong sah ha ki por ba la leit noh. Wat thrang ïa ka lawei. Pynleit jingmut ha ka khyllipmat kaba mynta. Plie ïa ka shyntur tang lada kaei kaba phi thmu ban kren ka kham itynnad ban ïa ka jingjarjar. Lah ban pynmeh ïa ki hajar tylli ki sharak na kawei ka sharak. Bad ka jingim jong ka sharak kaba sam kan ym lyngkot noh. Ka jingkmen kam ju duna noh na kaba ïasam lang. Wat ju sangeh ban leh kaba bha tam tang namar ba ym don ki ban ai burom ïa phi. Man la ka step ïa ngi la kha thymmai pat. Kaei kaba ngi leh mynta ka sngi ka long kaba kongsan tam. Pyrkhat ïa ki jingpyrkhat kiba bha. Kren ïa kiei kiei kiba sngewtynnat. Leh bha ïa kiwei, namar baroh ki wan phai biang. Lada phi kwah ban tip ïa ka lawei, peit ïa kaei kaba phi leh ha ka mynta. To leh ïa kiei kiei baroh da ka dohnud kaba bha. Bad wat khmih lynti ei ei ban shah siew kylliang. Ka jingngeit bad ka jingduwai baroh ar ki long ki bym lah ban ïohi, hynrei ki pynlong ïa kiei kiei kiba ym lah ban long. Haba phi bakla, pdiang bad kubur ïa ka. Haba phi dei, to sngap jar. Ka jingkyntait kaba shai ka kham bha shibun ban ïa ka jingkular kaba thok. Ki khmat kiba itynnat ki don ha man la ki jaka, hynrei ka dohnud kaba itynnat ka long kaba eh ban shem. U briew ba sngewthuh ïa lade um ju khuslai ïa kaei kaba kiwei pat ki pyrkhat shaphang jong u. Shisien ba phi sngewthuh ba kiwei ki la sdang ban kiar ïa phi, wat pynthut shuh ïa ki. Wat pyrshang ban pynjai jai ïa ka eriong. Pynjai jai ïa lade, ka eriong kan sa jah noh hi da lade. Wat ju bishar ïa ki briew da ki por ba la leit noh jong ki. Ki briew ki ïoh jingsneng, ki briew ki kylla, ki briew ki jam shaphrang ha ka jingim. Kawei ka khyllipmat ka lah ban pynkylla ïa kawei ka sngi. Kawei ka sngi ka lah ban pynkylla ïa kawei ka jingim. Bad kawei ka jingim ka lah ban pynkylla ïa ka pyrthei. Lai tylli kiei kiei kiba ym lah ban buhrieh slem. Ka sngi, u bnai, bad ka jingshisha. Wat long u nongkhrong ïa ka jingïeit, long u nongai sngewbha ïa ka. Ki briew kiba itynnad bun sien kim ju long kiba bha. Hynrei ki briew kiba bha ki long barabor kiba itynnad. Wat ïanujor ïa ka jingim jong phi bad kiwei pat. Ym don jingïanujor hapdeng ka sngi bad u bnai. Ki shai haba la dei ka por jong ki ban shai. Lada phi khmih lynti na kiwei na ka bynta ka jingpyndap pynbiang, phin ym ïoh ïa ka jingpyndap pynbiang ba pura shisha. Ha kawei ka sngi phin sa phai shadien bad phin sa shem ba phi la khuslai palat ïa kiei kiei kiba ym don jingmut satia. Lada ngi la phai khmat lypa sha ka lynti kaba dei, kaba ngi hap ban leh ka long tang ban ïai bteng ban ïaid. Ka koit ka khiah ka long ka jingai sngewbha kaba khraw tam. Ka jingpynlei mynsiem ka long ka spah kaba khraw tam. Ka jingïaineh ba shisha ka long ka jingïadei kaba bha tam. Ka jingsuk jingpalei ka mih barabor na shapoh, wat nym wad ïa ka na shabar. To long uba ïaishah, baroh kin wan sha phi ha ka por kaba biang. Lada phi pynmeh ïa ka sharak na ka bynta uwei pat, kan pynshai ruh ïa ka lynti jong phi. Ka jingim ka long kum ka khot, don ki lynnong kiba sngewsih, don kiba kmen, bad don kiba sngewtynnat. Hynrei lada phim plied ïa ka sla, phin ym tip satia ïa kaei kaba don ha ka lynnong kaba bud. Ka jingpalei ka sdang ynda ba la kut noh ka jingkhmih lynti.